Ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ka pyrshah jur ïa ka aiñ election kaba thymmai kaba ka sorkar pdeng ka la wanrah ha ka ïing dorbar thaw aiñ. Bad ha kine ki khyndiat sngi ngi ïohi ïa ki artylli ki ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India, kata ka Lok Sabha bad ka Rajya Sabha ki la mynjur ïa kane ka aiñ election kaba thymmai. Bad lyngba kane ka aiñ la shah mynta ban pynïasoh ïa u Aadhaar number bad ka kyrteng thep vote lane kata ka voter ID ka jong ngi ki trai shnong jong ka ri India. Kumta ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ha ka jingïalang bad ka jingïakynduh ka jong ka ka la rai ba ngin pynpaw ïa ka jingpyrshah jur ka jong ngi halor ka jingwanrah ïa kum kine ki aiñ kiba pynduh ïa ka hok jong ngi ki trai shnong jong kane ka ri India. Bad ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ka ïeng pyrshah ruh halor ka nongrim ba kane ka jingleh jong ka sorkar kmie ka long ka bym shongnia bad ka bym don nongrim ha ka riti synshar jong ka ri India. Naduh kaba sdang hi kum ka kynhun ngi la ïeng pyrshah ïa ka jingpyntreikam ïa u Aadhaar number bad ruh ïa ka jingpynlong aiñ lane kata ka Aadhaar Act. Namar ba ngi shem ba kane ka aiñ Aadhaar ka tuh ïa ka hok longbriew manbriew jong ngi ki trai shnong jong ka ri India ba ngin im jar jar marwei marwei shimet lane kata ka right to privacy. Mynta sa kane ka aiñ election kaba thymmai kaba la shah ban pynïasoh ïa u Aadhaar number bad ka kyrteng jong ngi kum ki nongthep vote lane kata ka voter ID, kane pat kan knieh noh ruh lane kan pynduh noh lane kan tuh noh ïa ka hok ka jong ngi kum ki trai shnong ba ngin jied lane ba ngin ïashim bynta ha kaba jied ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ka long sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla lane sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India. Kane ka dei ka hok tynrai jong ngi kum ki trai shnong jong kane ka ri India. Hynrei mynta da kaba pynïasoh ïa u Aadhaar number bad ka kyrteng thep vote ka jong ngi kan wanrah shibun ka jingkulmar bad kan buh jingeh ïa ngi kiba long ki trai shnong jong kane ka ri India kaba laitluid. Namar dang shen ha ka jylla Telangana ka sorkar lyngba ka State Election Commission ka la pyrshang ban leh ïa kane, ha kaba ka la pyrshang ban pynïasoh ïa u Aadhaar number bad ki kyrteng kiba don ha ka electoral roll lane ha ki voter ID jong ki nongshong shnong jong ka jylla Telangana. Bad ha kata ka jingleh la shem kumba 2.2 million ngut ki voter lane kita ki nongthep vote jong ka jylla Telangana, ki kyrteng ki jong ki ki la shu jah la ka jah. Ym tip ki jah shano ruh. Bad kawei na ki kyrteng kaba pawnam kaba jah kaba ym don shuh ha ka electoral roll ka dei ka kyrteng jong ka nongïaleh badminton kaba pawnam ka Jwala Gutta. Bad kane ka la pynkyndit ïa kiba bun ki nongshong shnong, ym dei tang jong ka jylla Telangana bad ïa ki nongshong shnong jong ka ri India hi baroh kawei. Bad mynta kynsan ka wan sa kane ka aiñ election kaba thymmai ba yn pynïasoh ïa u Aadhaar number bad ka kyrteng thep vote ka jong ngi. Ka long ka jingma kaba khraw bad kan buh ïa ngi ki trai shnong jong kane ka ri India ha ka jingma bad ha ki jingeh ha ki sngi ki por ki ban wan. U Justice Sri Krishna uba long ruh u khlieh duh jong ka Data Protection Commission ha kito ki por u la maham lypa ïa kane bad u ong ba ka jingpynïasoh ïa u Aadhaar number bad ka kyrteng thep vote ka jong ngi ka long ka jingleh kaba mynsaw bad kaba ma haduh katta katta. Namar ha ri India haduh mynta ngim pat don ïa ka Data Protection Law lane ïa kata ka aiñ ban ïada ïa ki jingtip shaphang jong ngi ki trai shnong kiba ngi ai sha ka sorkar lane kaba ngi ai sha ki bank lane ba ngi ai sha kiwei kiwei ki jaka treikam kiba ngi ïadei kam man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Naduh kaba sdang kum ki trai shnong jong kane ka ri India ngi la dawa ba ka dei ban don kata ka Data Protection Law, hynrei haduh mynta ngim pat ïohi ïa ka. Bad mynta ha ka jingtreikam da kane ka stad science technology kaba ngi ai jingtip ïa ki jingtip ki jong ngi shaphang ïa lade sha ki jaka treikam kiba pher pher, ka buh ïa ka jingim jong u trai shnong lane u nongshong shnong shimet shimet ha ka jingma kaba khraw. Nangta sa kawei pat ka jingma bad ka jingeh kaba khraw ka long lada ngi pynïakhleh ïa ka kyrteng ka jong ngi kaba ngi don ha u Aadhaar number bad ïa ka kyrteng ka jong ngi kaba ngi don ha ka thup thep kyrteng election lane kata ka electoral roll, kumno kan long. Namar ka aiñ Aadhaar lane kata ka Aadhaar Act, ïa u Aadhaar lane Aadhaar card lah ban ïoh wat da u briew lane ka briew kiba shu long tang kiba shu wan shong wan sah ha kane ka ri ka jong ngi, kita kiba ngi ong ki resident. Te kumno phin pynïakhleh ïa kata bad ka thup thep kyrteng election, ka electoral roll, kaba hangta dei ban don tang ki kyrteng jong ki trai shnong jong kane ka ri India, ki citizen. Te kumno mynta phin pynïakhleh ïa ki resident bad ki citizen? Te da kane ka aiñ kaba thymmai, kata ka aiñ election kaba thymmai, kan buh ïa ka jingma ba u briew lane ka briew kiba long tang ki resident lane kiba shu wan shong wan sah ha kane ka ri India, ki lah ban long ruh ki citizen. Te kan buh ïa ka jingeh bad ïa ka jingkyrrum kyrram kaba khraw lada kane ka aiñ election kaba thymmai ka sdang ban treikam. Bad ngi la ïohi ruh ïa ka jingma. Mo ha kine ki khyndiat snem ngi la ïakren shaphang ka jingma ba kata ka aiñ Citizenship Amendment Act kaba ka sorkar kmie ka la wanrah ban shah ban long nongshong shnong jong ka ri India, ban long trai shnong jong ka ri India ïa kiwei pat ki briew kiba wan na sha kiwei pat ki ri. Te mynta sa kane kaba u briew lane ka briew kiba long tang kiba shu wan shong wan sah ha ri India, ki lah ruh ban long ki trai shnong namar da la pynïakhleh ïa u Aadhaar number bad ka thup thep kyrteng election lyngba kane ka aiñ kaba ngi la ïoh mynta. Te kumta na ka liang ka Meghalaya People's Committee on Aadhaar ngi shem ba ngi dei ban da ïatai bniah ïa kane. Bad ym dei tang ba ngin ïatai, hynrei ngi dei ban ïeng pyrshah ruh namar kane ka la long ka jingïuh ïa ka hok ka jong ngi ki trai shnong jong ka jylla, ki trai shnong jong kane ka ri India, kaba laitluid. Bad kane ka aiñ kaba thymmai, ka aiñ election kaba thymmai kam don nongrim ei ei ruh em. Bad kam shong nia katkum ka riti synshar jong ka ri India. Te kumta na ka liang ka kynhun ngi la ïa pyrkhat ba ha kine ki por, ki khyndiat por ki ban sa wan, ngin sa nang wad ïa ki lad ki lynti kumno ba ngin ïakhun pyrshah ïa kane ka aiñ election kaba thymmai katkum ka hok ka jong ngi hapoh jong ka riti synshar jong ka ri India.